hap uwe umau na hau hakawe ke yang brio uni ukun jamau ula hap hakawe ke yang brio nin kasini kong uni umau ulong kenjanar bahap na jrong sun beneng bat late day hakawe ke yang ha Hopewell Township kabachingai kumba shpumer chate chongka Trenton hakani kejingjia om siam ladon jingim sau kejing toket halor kane kadang yaj ban itu ya uni umau bat ban rai ba ude shisha bahap na hau ki start sayan ken saya thuk nia ba uni umau ba lapau ba usop da kikenja ki ba long yong renga ba ba he komba saut shi la run shi ka Hopewell Township Public Department kala ong ba uni meteorite lalap ban don kejingya day ba u eta aquarit metro u ba lahap dang shen rei ompat tip shai la kine ki ar ki don jingya day ne em kawai na kajing hap ba kapapau pha ha ka meteorite ha ka khana pateng ka badang shen jong ka US kala chia ha khandai trik jong urisau khat khandai puar ha ba umau u hap na hau u bakhia kumba at rung pau la hap ha kawai kali ka bala pendiang hasrok ka New York tang thingiat chate jong ka New York City kani kali kala paunam ha ka prathei ha ka bala pen I pai ba ha ki babun ki museum kan thop ka National Museum of Natural History jong ka Fran